After New Year. Ma kjam oi ni por bia. Nga dep dih le dang kjam, nga jan dep dih te chit, nga bia dang kjam ba. Check ke New Year. Te le pher. Ïa leh sngewbha beit ma. Leh sngewbha beit, chat beit haduh u chi. Ïa chat beit haduh u chi na kjam leh. Che kini kam. Ade ni khuro. Ïa te. Ikhi me am ni haduh ran ni sang. Ade. Di buai chuti. De pastor to. Happy New Year pastor. Am sngewpher ïa nga pastor. Ïa ma dih leh tang nga enjoy na pastor, New Year enjoy ma. Am sngewpher men pastor ma. Oh ne khro. Ane dih bom mar hoyo. E no ka. Ïa sah than me jingdum bad. Pyrchang kylla. Phai chi ktien ïong Blai. Phai chi Blai beh chi seng. E ka na jinglong u rim me. De pastor ong mi ngam te nga sngew e ïom. Ïom pastor ong mi nga phai shu Blai. Le cha jingseng. Tang nga sngew le jingseng. Boring ong pastor. Ha? Man em hapoh iseng sentiap. Arem kam le iseng pastor. Em kam am ni. Party dih enjoy bad arem boring. Amo ong ngi ïong phreng no tension no BP. Lem chei jingseng BP leh bun. Tension leh tension. Te nga te da pastor enjoy bad am ni. Oh ne roi am te. Kylla noh. Dang biang i por i me kylla me. Phai shu Blai le chei seng. Aroi am ni. Me leh nam ïoh ka te jingim bym jukut. Te pastor ong nga dei kylla nga tip de sne hate. Am no jait te kylla. Kylla puluk ma, kylla thiah ma. Nga sngewthuh de na pastor. Te nga kulmar. Check pastor. Oh na che. To bong ong i me kylla diang puluk diang tu. Hynrei ong i me. Phai chi ktien ïong Blai beh chi seng. Ïa me ïoh ka te jingim bym jukut. Da im sah ha jingdum. Ïa me ïoh ka te jingche jingim ïong me. I dir than i por i me. Ni daw jingïap ïong nga ïong me ar je tip. Bai pra myntu chibet. Je ïap tkut. Ni pra mynstep. Ar je tip ni daw i bor em i u Blai. Eh, pastor nga sngew te klam mi da tip chano pom ade. Nga sngew da kulmar bha te da ïoh BP pynhani. Daw mi nga le chi jingseng nga. Chi ni pastor. Te le nga her de por ïa nyu me. Ïoh luwan. Te me ong mi nga kylla dang biang por nga dang bun no por ju khmat. Nga enjoy bha na pastor. Te ïong pastor me than ïong pastor tip se. Pa u u pok u kylla mut hajrong ding phana last moment. Nga lam tu na pastor. Te pher nga ïong last moment. Oh pastor. Yes tu. Che pastor kylla me ngam tu. Sngewkhuh BP ne. Ke kam. Ri, khiam te no ro. Ri, ga asit mari te. Ri. Ter to de ke te dus ngar kre ngat yang hok. Ri. To be te rap. Rap i ka di Blai map. Aduh, dedep atu. Me dei am noi ki khan me te. Am ki aroi khan ni ara ni. Ki aroi khan me am no ni. Nga am tet ïong. Yang la. Te. Ruro tai. Te. Nok kiar ïong ja. Chan pi pai la. Hei. Kene. Oh. Du pra jan ïong kan be ya. Ki am pi. Ke. Den den ïong. Den. Oh, dak wara ïong, den nok wara. Ïam ktiu. Ïam ktiu. Oh ma. Oh ma. Arem le arem ne. Phone phone chi ïong. Em number kong em de ïang phone. Smart ne. Oh, li lut bill na. Te la bi chiu. Oh, eh, chwa. Ha? Pat na tu chunu. Smart ne. Pira ho tu si si dia. Si si. Ah, pira. Ah, tu pi sma pi. To skit yong ini por da kut o. Am da ïoh phi wa da ak iti khon khro. Ta jinghikai wa ïoh i don skit yong i wa i hi am i khon khro. Da duh i khynnah haduh i tymmen. Ta rhoi em ïoh jingbuh teng. Am da ïoh phi em tu. I da chim i ka am chim ka bu ïoh to jingkylla u tu. U da kait ha jrong a deng phna. Ta ni jingkyrpad ïa phi i am i khon khro wa rem arhoi em i kana jingbuh teng. Wa artip i mynnu sngi le dini pyrthei. Ama ong a ktien u Blai Isaïah 55:6 ong o. Wat phi ïoh Trai katba dang lah ban shem ïa u. To kyrpad ïa u katba u dang don hajan. Di bynta i burom Blai. Amen.